Kalong ka buram yaw play bangalaban. Ay kini ka kubor lembah kini ka morning mana bangiwan. Shapi berubor. Bat ka jingkuplay iye pi baro. Kiparalok kipar bangai be iye haka teng ka tiang tam ka Jesus Christ about try. Kabangane bentah kini ka por kalong hangno kita ki khyndai. Ngala pensyon no rim na gospel Lucas no Hangno de kot Hangno. Jesus teuli tu la omshin la pen ko iki chipel. Henry hangno kita ki khyndai. Kani ka dege jingkali Jesus ya uni uway na pedeng ki chipel ngod ki bala wan shau. Namar haka por ba uwan shau Jesus haka baningkong ulawan lang bat kita ki parlok ki papangnya tholi. Banwat ya ka jipen kia na Jesus. Habaki wan ban kerpat ban pen kia yaki ula ong lech shaki lingdo ban pen I namar utip baki la yo kia Henry don tang uway ubala wan ban pen pau yaki sngaw buram yaki ka ba uji sulale kamba ba bala pen kia pura na kata ka jingpang hagit khot ka ba khat san bat ka ba khat riu ka ong kumni uway tinaki haba ula yo I bala pen kia ya ula wan pai uda ro pendan buram ya play da ka tien ka bajam wala dem krop aki ki jat jang uda nget ya uni ti ulong unong Samaria uji suba bech ya uni unong Samaria bala wan ban mani ban dem ki jat uji su uda ro jam pendan buram ya play wala stang ban kli ya kita ki weipat ki bom shim lawan langshu badu namar utip paki neru kila yo khia kani ke jingkali uji su ya kita ki weipat ki bam shimlawan kala pengen det ya bat kala kata jur ya ru namar usngau thu pleng kani ba ule ka long pleng ka ba pensngau ba ya jisu ubala penkhia ya uhi usngau thu ba umla klem da let ya kendo ya jisu wat la marway ru namar ka jinkmen ka ba ula yo khia kani ka jingle chu ka long ba udan ka do nut ka ba sngo kani ka long ru ba pen pau ya ka akor ba bha umla ban klet no ya ubala le bha ya kani ru ka long ka chi ka ya ka jing em jongi ba u jisu kwa kumnu ngin nang ban pen pau ka jisngo ya ka ka ba uble ulele ha ka jing em jongi manla ki por namar u yo ya ki babun ki briu ki don ki baklet no onda wat haba kilamat shibun ki kamba ji sulama ikipam la sait daga snam ka bakodo ju wala penkhia na ge jingpang wala plai lut na ge jingblin ka basniu dan ki bamnang ban ai ka buram sheuplai ne shekri gomba ukwa dan ru ki baklet ki bam sngu kani ka long ka jingade bat ki parabriru ka jinsongu ka longa way ka badan kam bandan ha ka bangila ban pen I ne pen pau kamtam ya ki badai hok ban yo ka jins ngau buram bat sngongu la ka long ya ki ba sngolam so snei ha ki por ke jinge kamtam kum ki khun ya la ki jong ki kmi ki pa bom dei ban haram henrei ban pen pau ka jins ngongu ya ki kumju la ki long ki nong yalam ki ba ublei ula thung ni yakino sinshar ki badan ga jing kle ba sinshar ba ban sngongu buram ya ga jing tray bar ga jing shikri jangki habangi nawan sngongu ubleiru ukerku namangi em ha ga pateng ki dan ki bam nyau buram ni nyau kor ki salia ban kran besha ni yele besha ni kran ben ban yaki absol pol ong hak shiri shiki nong room gal na ba khat ad khot ban nyau to aya ki pri baro ya ka hok jangki ka buram ha ba day ban yo ka buram ka jingkan tu ka long ha tu phila yo juba ya ka ka ba phikwa u jisu la pen khia ke jingpang phila yo ka kam ka jam phila yo ka yeng ka ba phikwa phila pas ba ha ke jingpule leile kerku ye phi ha ki baro ne phi shem ye kandu ye ki briu ki ba kloy ben rap ye phi kani ka kati ka jong play dayang ni ba jisu la kali ya ki khyndai ka long ba khmilanti bakin kenma bakin am klet ban pen pau ya ka do nu jong ka jisngu ayu bakila mat kani ka long ka chi kai ru na ka penta
ka jing im jangi wei pui kam tam na kam ta jangi gum ki khun ublei ki khun Kristan ka buram Aisha u blei pa pa peneng ha ka tang Jisu ayu imi try nam ta ka tin ka ba em ka chami hoi ka try ka tin mi ka long ka sharak kan tia jangi pa ka jing shai ha ka lenti ki jangi ayu imi ko pa ba e blei lamba ka ni ka chi kai hoi ka long ka chi kai ka jing im janga ka chi kai ko try ngi wei pi wei ki ba shashkor pa ri ba priang ni ka tin ka ba em ka chami or try Jisu me long ju nin ta shibam jukut me ai kren me hi kai me pen bet ya ga jing im ga jangi ya rap ingi bangin nang ban dan berubor ka do nu bas ngu hoi try bangin um klet ke ai ba me le em ta ga jing im jangi me la yap ala ga ding pna me la shim no ai ki pop ga jimom hok ka jangi me la pen khia ga jing pang jangi me la thau thmai ga jing im jangi try me la le shibun ki kamba ha ga jing im ga jangi ma de si to ka khuru baro we asngoi ka ni ka tin ka jami try ya rap ingi pen phai ki do ki khmat ki bakan jam simpen phai ke do nu jangi try ba barbor ko pa bi e da blai banginum klet ko pa bi e ban don ni ke ga do nu snong hoi dan ki bele le phale spoon ni ke chi im jangi try ai begin don ga do nu banginum klet ko pa bi e ndai be kum nu try begin nang bas ngong wat i ta ki bele phai ngi to ger kui ki try ba try bi kai ru i ki khon jame wei pi wei ko try bi ha ka ni ka len ti ayuba me kwa try me hi kai ngi ko pa bi e bangin don ka try bangin a try ka ni ka do nu jong ka jing sngongu ka do nu ko try bangin nang ko try ben ai ka buram ha ki ta ki ba dei hok ban yo ka buram ka long ka len ti ka long ka chi kai jong ka jing stan ku blai shi Jisu ba ko do i shemru i wei pi wei kat kum ka jing kam je ki try ki ba pang ba shi tong ki ba ma i jing e ha ka jing im je ki to i shem ki try bi me long ka juba na ka ban ta je ki rap e ki begin pet chang ki shemi ba chang ding phna ka jami oi me don ha jan sna me sngo thu kam ba na ka ban ta ka jing im jang ki ta wei pi wei ham tam ki ba khot ka pat ki ba wat ko pa ye ka khmat ka jami to kar khui ki ko try bi e da blai ka buram me ai shimi ka jingu shimi ai ha ka teng ka ba don bor tam to Jesus ngu ai amen do blai kar khui bi